War kabakman kabang iyo na iba robot Jun Kajaren iba dayru I President Barem jongka HYC bar idayru I kertong jongka RDA de kumbang lai menta lima kane ka lat patai kubor lima kane ka pus iba robot Jun Kajaren ila pau syai ba ila kalbamut bad ila pedang ru yakan nongrem jongka VVP Tip balai kalong komne balai ikalah kansan mansua idei ibril iba persyak bahaya ka VP kan tak bahaya presiden jonga VP ba dan ndre mentapat istang ban pedang yakin rem jong ka VP ho ya stang ban pedang ya kan rem jong VP bat kani kalong kubor kabakmen ya paro kipai pa jong kari khasi karena pensemsyo nganda pulino wood ya ke ba ini irang ba ikran iba robot Jun Kajaren yong kumne ha ka jing khun persya ya ka jing penkam pisa ban thet vote ha ka por election ka badai ka kam bean bat ka kam ka bu jing mai ya ka sanchar pet ba ka we ka bang ai kalong ka jing ai pisa jong ki pet ba sha ka no ka party ne kartong ka ba pau ba shai bat pen pau ba ki pet ba kila raikut banam dia tat dor syu ya ka buat bakador jongki hey ho ki pat ba kila start bat kila sautu ya la ka hok sa kani ko ka pus ka ong kumni dei play bala pelong ya ka sensar khadar bat kumta kalong ka bakhuit namar ublei hi ulong bakhuit khun ban riu pat uthau ya ka san hima lada ubreu uklet no yo blei bat tieng buram syu ya ublei kasan hima tang hakakti ubreu kanlong kabathala ublei da kajingla lajong umla ban pen khoi ya kasan hima bat ya kasanchar khadar kumta ubreu udai ban shuduai bat syayalam hakamon ublei khnang ba ulong tang wa atyar jong ublei ha kasanchar khadar